Kanigadai ka Akashwani Shillong ka khubor ban pule dai Alvarin Kharwan lang. Kimat ki bakongsan jong ka khubor menta ka step. Ka India kalalong ka bajop hakaban penpulam ya ka jing penrung bian ka Pakistan ya kombas South pa tali ki drone Shakish nong khapot ka India. Menteri Rang Bak Conrad ke Sangma ula penbena baka sarkar jela kalabu bah hadu sauklur tingka hapo ka CM Assure scheme nakabenta ka Ribhoi district. Bat khot jingelang Menteri Rang Bak ka Sikkim ya ki he officer ka sarkar ki khli jongkitnat trikam ki DC bat ki SP hanin ka sngi ban penkre ya ka jela ladaja baka jingakan ad hapedang ka India bat ka Pakistan kanang khamjur. Ki khubor ki babnya Hakamiat jangka pratarik ujumang ka Pakistan kala persang ban tu hadu South Patali ki drone balashna hatta ki ban rung sha laipon rituli ki jaka ki badan halenter ka thain sep ngi jongkari India. Hendrai le thu baki sipai ka India ki la ban siat bat penhap yakini ki drone. Haka jingi keren kerpang bat kinong pathai khubor ha New Delhi ka Colonel Sofia Qureshi na ka Indian Army kalethu ba ka Pakistan kala persang wanrung beain sha India lengba ki lenti ling soin bonsien da ka jing thmu ban siat ki kor ki bor bat jing tei jongki sipai India. Kalethu ru ba ka Pakistan kala ther kuli ha ki banta jong u line of control. Haka jo kapor ka wing commander Vyomika Singh kalethu ba kum ka jubab yakani ka jingwan thombor ka Pakistan ka India kala pha da ki drone shaki jakatre jong ki sipai ling soin ka Pakistan bat kini ki drone ki layo ban siat yakawai ka AD radar ka laong baka Pakistan kam shim lakhang ya kalenti ya ling soin jongka bat kala pendan kam ya ki ling soin kit pa ba kum kalat ban ya da ya de nakabasha ther haka India. Foreign Secretary ka India Vikram Misri ula banjur baka jing kentat ka Pakistan ni ki jing thombor bakala le ya ka India ka daitang ka nuksa jong ka jing arsap jongka ula penrem jor ya ka Pakistan namar ka jing herthma ya ki jaka mani blai kenthop ya ki gurudwara ki convent bat ki temple. Menteri Rang Bak Conrad ke Sangma ula penbena baka sarkar jela kalabu bah hadu sauklur tingka hapo ka CM Assure scheme naka benta ka Ribhoi district. Kani ka scheme ka thmu ban kentiu ya ka yok ka kot kinong rep. Menteri Rang Bak ka jela ula penbena ya kani ha ka jingalang pan pelat pa ba ya khat nyau spa metric ton usensar naka benta ka jing penya yau lengba ka jingarap jong ka sarkar. Kani ka jingalang kala long ha Basuba Brooms Producer Company Limited kabadan ha kli stem ha mahati. Usangma uliathu bahapo ka CM Assure scheme ka sarkar kala bu bha komba shispa klur tingka nakabenta ban kentiu ya kayok ka kot kinong rep ha ka jela barok kawai. Batang hapo kini ki khendat benai ladap ban penlut hadu shipau klur nakani ka bha balabu. Layathu ba yautai usinsar ba khat nyos pa metric ton ansa pha Shaka Central Warehousing Corporation kabadan ha Guwahati bat ansa Daily Lam Haki Company Cement. Da kabale akumne lakmi lenti bakan wanra ya ka jingyo kamai ka babiang ni kinong rep sensar ha ka jela. Ha ka ni ka jingalang Menteri Rang Bak ka jela ula samru ya ki kaliket ma rep shikinong rep kibalong kinong yo mentoy na ka CM Elevate scheme. Kibaledan lang hakani ka jingalang ki kenthop ya u MLA ka mahati u ba Charles Marngar u DC ka Ribhoi u Abilash Baranwal ki officer nakatnat ka rep karyang bat ki nong rep nakathain Ribhoi. Ka sarkar preng kala kentui ki lat pathai khubor ki rensan pathai khubor online bat ki rief shimet ban kiar na kabaringdur lani batai pensai hakapor baki yoi baki sipaya dari kidang le ya kakam lani kidang ya lenti. Katnat ya dari kala kedau syaka jing pribna badang sudah pelat da katnat pathai khubor jong ka sarkar India hakaba kala ong ba ka jing penpau ya kini ki jing tip ki bakarpang kala ban penthut ya ka jing thmu ki sipai ya dari bat kala ru ban bu jing ma ya ki mensim brio katnat ya dari kala ainuk saru kumnu ba ka jing penmi khubor kloi palat klem da pentik na bhaya ka nongrim kum hakathma Kargil kala bu shibun ki jing ma Haka jing penbena katnat yadari kala ong bakat kum ka kendon jong ka Cable Television Networks Amendment Rules lasha atangi ki jing penbena daki nongmi khmat bala thong kerpang da sarkar ban pentip pai ba ya ki jing penbena badan kam hakum kini ki por bayakhon persha ikile no lakan turu ya barok ki pai ba pakilat pathai khubor bakin long ki bahusiar ki basngot hu bat ki bashim khia ya ki jing thok khubor da ka ba fikir ban sakri hok elakari hakabakum kani ka por Kani kadai ka Akashwani Shillong ka bawalam shapi ya ka khubor.
Naka station jongka Akashwani Shillong ine peteng biang bat ki khubor ki badang sa. Menteri Rangba ka Sikkim Prem Singh Tamang ula khot jingalang hanin kasngi yaki he sarkar kanthop ya Jacob Khaling balong political secretary VP Pathak balong cabinet secretary R Telang balong chief secretary Akshay Sachdeva balong director general of police lambat ki khle jong kitnat trekam bapher kanthop ya katnat ka koi khya katnat boarding katnat food and civil supplies katnat ki kam surok bat jengkiang katnat ki pulit Sikkim bat ki DC bat SP jong ki district bapher kajing thmu jong kani kajing elang kalong ban yakran halor ki mat ki baran kam ban pen khre la dadan kanu kajing ta ya kajala na kajing kan at apdang ka India bat ka Pakistan Uni Menteri Rangba ula ong bakalong ka badan kam ya ka Sikkim ban long ka bala khre namar ka don ya uput ubakaya sam bat ki wei kiri ka perthai Ula ong ba kini kisin jam kilong ki badon kam ban shim tang ban yadaya ka jing shong shngan ha ka jala henrei ru kalong ka kamram na ka benta kari ula kenturu ikipat ka jala ban long ki ba jai ban sngap bhai ki jing tip ki bala ai hakilat pathai khubor jong ka sarkar ban yetrei lang bat ka sarkar bat ban pen sapriang ki khubor ki ba khlem nong rim Meghalaya kaseng Kongres kabalong kawai na kiseng hakalyang persya kalapan bena bahkan yashim benta haka all party committee lani ka committee balakan thop lang kiseng baro kaba lathaw da ka sarkar jala ban bishar benya halor ki kam ki bedai ba kajing pentrai ka project shnalen tirel kaseng Kongres kala wo daw ya kani kasin jam bala shim da ka sarkar da ka bakan tho ba kani kalong tang kajing kwa le men le ban pen i shikipat ba badon kajing shim bentalang da baro hakani ka kam kat ba kajing shisha ka sarkar ka shukwa penkit kli hakiwai yaki rai ki ba ka klemla ban shim hi daladi ka Kongres kala benrap ru ba ka sarkar kam shim la thaw ya ka bakum kani ka committee na ka benta ki mat yakran ki ba kongsan ki bakta bhaya ka jala kala shim rai halamar wai namar ba ka don ha ka jingbun pat bat ki pat ba ru kila jiet yaki ban sin shari ka jala henrei menta tangshya kan du jing e lani kan rum kan ram ka sarkar ka kwa ban kring lang ya baro ban yakit lang ya ka jingkit Kaseng kinong di jingdi harut surok balatip kumka Meghalaya and Greater Shillong Progressive Hawkers and Street Vendors Association kalasyak kan thop lang kum ka kanhun ka banjubab ya ka PIL balabu da uba Philip Crowbok Shati bat uba Andrew Ibok Jirwa kini arngut kirang ba kilabu ya katay ka PIL hakaba kila kedaw ya ka jing khapnya kasor namar ka jingbun kinong di jingdi harut surok ka ba klem jing penyat bat kumno kani kala penmi ya bun ki jing Kakan huan kinong bishar kabakan top ya Justice Indra Prasanna Mukherjee bat Justice Wanura Dingdo haba bishar benya halor katay ka PIL kalas ngauday ban kan top lang ya katay ka seng kinong di jingdi namar kas ngau badan kam banjit no daka jaka kababyang bandi jingdi madan bante lakam ya ka dhengkali ban bu iki jaka yang kali ke babyang lani ban penkan ria ru iki shawai khnang ban la ban pen keluit kat bala iki rut surok naka benta kalai kawan ka bakeluit iki kali ki bayan kani kan yarap ru ban penteri kam ki kam ki biadai hakaban penlong ya kanong ba shlong kasor ka bakhuit bat ka bala penya ha ka rukam ka badai kumbalong ki we ki sor jongka jok ka bamenta Ka Board of Control of Cricket in India BCCI kalapan benahanin kasngi balapan sange no mardor ya kabenta basa jong ka lempung IPL arhajar arpusan ka barang ya syakmat na kabenta shitayaw kani karai kalawan hadian ka jing nang jur jong ka jing akan at hapdeng ka India bat ka Pakistan khamtam hadian ki jing syak thambor ha ki thain khaput ka Kashmir ha ka kerwa balapan ni da ka BCCI ha kan no phai sngi la ong ba ki jing tip pathamai halor ka kompen ka lai ka jing le kai ba ki jakapan long an sapan bana hadin balale ka jing bishar banya ka bapura bat katung ila poi ka bakut jong ka khubor ka balawan chapi na ka Akashwani Shillong sashi por ka ta ka por prabaji ngi so bat ka Akashwani Delhi na ka benta ka khubor hakatin Hindi ka ban bot pat da ka khubor hakatin phareng ha ka por pra ka san minute kani ka de ka Akashwani Shillong sngo paban ap ya ki khubor na Delhi